Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kan long le se ka jing le kai ka ba itanat tam ha ka lempung le kai invitation knockout football tournament arhajar arpholai arphosau ha ka ba ka kan hun le kai jong ka Shillong Lajong kan hap ban mi madan biang ban ya khun ting e ya ka kan hun le kai jong ka Blue Bombers ha ka semi final second league jong ka ni ka lempung kani ka jing khun semi final second league jong ka Shillong Lajong FC persha ya ka Blue Bombers kan long ha ka arpho phra Tarik ubnai leber arhajar arphosau Hamadan New Nongston haka baga jing le kai kanong hakapor arbaje janmiet laban kedo hangne bahaga jing le kai semi final first league ka Blue Bombers kala yo ban khore ka jing job dak bakala ban pendim no da saukul lalai ya ka Shillong Lajong kumta kani ka jing khun semi final jong ka second league hapding kini ki artali ki team le se kanong shisha ka jing le kai ka ban itanat na kalyang ka New Nongston Sports Social and Cultural Club Kakan hun ka ba penlong ya kani ka lumpung sa sisin pat ka khot ka wer ya baro ki pat ba riu it football jang ka than ba na ke ling ki jaka bakin sngob ha ban wan sakhi ya kani ka jinga khun hapdeng ki artali ki team ki barat ba hapo ka jala